blay ubangi shakri, uday ublay ubala. Hagading pna. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my soul rolled away. How Chris, ne hagading pna. How Chris, ngalalat nagapop, pinlat nagapop, bagajingkit janga baropar. Kaladu hagading pna ngalayeng bat ngala job timenta ngan kemen jiu nam shu. Nangai vila jiu sngow ni ke jingong ka baong usok jo da lele unomla ban kalau sok thiang bat nga sngow ba pipi sungu ya hap te ka jingong namar ba kidon ki breu ha ke jingem ke jong pi mo ba pi nu jor ta usok jo bat ki breu pi begini ki breu ki ba pen thang ke jingem ke jong pi ba pen jo sha ke jingem ke jong pi begi sa akum jo bat pila mudur bayam bakini kin yap rukum ni bat kata ke jingong ka pen scam ru ha ba pi pet sha ke jingem ke jong ki namar ba ki jo shisha ki lapen jo shisha ke jim ke jongpi shisha ki lapen thang shisha ke jim ke jongpi ba pi snow shisha bamla ban le ba kawan kata ke jingong ka baong uso jo ti imat da lele unomla ban kalau so thiang uso jo uso jo pikran kum kata pi snow kum kata le si ka pen nget ya pi kum kata dan ka kwa ban ai fi ne ka khubor ka ne ka sngi ka bamenta ka don ka good news ya pi ladau new brio ladau deu tengah jong fi ki khon ki jong fi let's say ki lapen do thia do dam ya fi ki pen thang sha ke jim ke jong fi da ke jingle ke jong ki da ke jinga lenti ke ba ya hap shisha ke ba ki bam ki di ki let's go bha ki yat ba ke ne ke perthai let's say new lock jong fi ula pan map na fi bon sien pi ru pi la map bon sien ula bu ai ula tanglang ula liklim yano ba upan map shipan map ba pi la map shi map mre hadu menta u repeat ya ga ju shi ga ju bat kalong bet kumju shi kumju kamdan jingkala te hadu ba pila sngo tat sha menta da u lok jong pi ne di khon jong pi ne se ha ga jaka trei ga jong fi ki ni ki be trei lang ne don ki te ki behe ga jong pi le se ki trayeng ki ba pi trei ki malik ki jong pi pi be am ba ki ni ki pen thang me ta ga jing ga jong fi ki pen thang be ta ga men sim ga jong fi bon sien pi pila dwai pila i kum bakin kala mereka josh ka jo ki poi biang kum josh kum jo bat kawan kata ka jingong shisha ka ba pi osngo pi ong usok jo te unom la ban kala usok thiang usok jo te kala hi dei hi usok jo unom la ban kala ringa kwa ban ong i fi ka ni ka sngi ka ba mta ka ka khubor ka ba kemen na ka menta jong pi ha ne ka por ka ba menta bat ka tien ka jong blai ka ya tho ingi bagi khun Israel ha ka wi ka por anda ha ba ki la mi na ka ri Egypt bat haba kila ya kata ka riklau kila sliang bat haba kila sliang ya kata ka kim don kim yo henry kala de ki pen ban bakin sham ya kata ka kila mot ban di henry kata ka ka de ka thang ka de ka ka bak thang ki jong ka mara ong ka tien ka jong blai ini pulih ni exodus kala nong ka ba khat san ka ni ka khat ka ba arfu ar ter ka babel ka ong ni kum tau Moses la yalam ki Israel na kaduriaw basa ba kilay ru siya kata ka riklau jong ka shur ti kilay lai sngi lenti hagata ka riklau bat kim shim la shem ti men ba kilay poi shamara kim la bandi ya ki jong ka mara na ba ki lakthang namar kata la khot kerteng ka mara ya ka utau pat ba te ula khnyum ya Moses kidaong ngin ya di ayu te ula duai ho teu try ulapen i yau ding yau bahaba ula berat hagita ki kita ki kilabang kababel ki thu hang ni ba kilaya na kata kalenti syakari syur bat hang ta kila sliang kilaya yo ya kata ka ha ba ki di ka ka dei ka bak thang pleng ki khot non ka mara ka bak thang tading ta kila snow jo si sha kata ka mensim ge jongki kita snow si shabat ki kilayam ktang hangta how Moses kilaya knyum ru hangta henry habo Moses la dwai show blay wang mi i tau ding shim yo tau ding bret hagata ka but onda habo Moses u bret yo tau ding hagata ka kata ka kala ka kababang kakwa banong ifi ka ne ka sngi la dau blay ula ban pen kelaya ka ne ka ktang am sya ka bang hatu umla pen kelai ya kata ka mensim ka bajau si ka bathiang utrai wangi syakri udai utrai ubala bat kumno ula namar ula dap le ya kata haga ding pana ken mawi ne ka wei
bahaga ding pna upen kala yaga jing tim shaga jingkerku tading ta kadon ka bor haga ding pna ka jong try kata ka jing sha ka jong haga ding pna ngi i hang ni ka kran chapang ni ding utrai ulopen i ya ding ya bahwa bala bret aga ki kita ki kilabang ha uding ha kata ka ding pna lapen kala ia kata ka jing tang sha kata ka jing bang lapen kala ia ka jing tim sha ka jing kerku lapen kala ia ka jing yap sha ka jing im Moses haba uyo i hang ni yau tau ding haba bleu pen i la bret ha kata ka tang bat kata ka tang kala ka bang but kan mau ba ka don ka ding pna ka jong try but how Chris at the cross ha ka ding pna where I saw the light nga i kata ka jing shai na ka ding pna ka don ka jing shai ha kata ka ding pna ka don ka bor ban pen kala na ka ding pna ka kren ya ka jing job haba Moses la bret yau tau ding ha kata ka tang kita ki tang ki la kalabang bang akwa banong fi la da pi bret yau ne hulok jong fi le ne fi bret in o kon jong fi ne fi bret itu ki breu ki bak tang ka jing jong fi ki la palapen tang si sai pi ki balapen susi si sai fi ki balapen yam ya fi ki balapen jaumat ya fi am bret ya ki am how Chris but about Chris wan ha ka jing ka jong ki pini bagata ka ba jau kan kala ka ba thiang ka babal ki thu ya ka taru ha kana Galilea ka ka ba utrai ulale anda ha bakala lut kata ka wan upap ndap da ka ka bablat ka bamdan ka nok ka jing mat utrai ula ban pen kalai kata ka syakawan nga kwa ban ong fi la da ni ubre uba pipi a shong menta la ni ki kon ka ba pipi la yo ni ki breu ki ba dan hajan jong pi la ni ki ba pia treilang ni ki ba yeng la ni ki perlok ki ba hajan jong pi ki pen kthang ya pi ki pen jenjar ya pi ki pen so sat ya ka jing mi jong pi ki kran tang tang ki tien ki ba pen mong ya pi ki kran tang tang ki tien ki ba pen so si ya pi ki le ki ni ki jing le am ka ba pen pang ya ka man sim ka jong pi nga kwa ban ong ya fi ka ni ka sngi ba ka dan ka bor ha ka ding phna ba ka dan ka bor ha ka kerteng ka jong Jesu ba nga kwa am pulih ka ni ka por ya ni ka wi ka dekat ya ka bang ila ban shem na ka shiti ka jong Paul shiki koren ka ni ka lenong ka ban ningkong ka ni ka dekat ka ba khat pra ka Bible ka ongkum ni ka ktien ka jong blai namar kata ka ktien ka ba shapang ka ding phna ka long shisha ha kita ki ba jatno ka jing ibiet henrei hangi ki ba yo lat im ka long ka bor ka ktien shapang ka ding phna ka don ka bor ha kita ka ktien shapang ka ding phna kalong ka bor ya kita ki banget banga kwa aban ong ia pi la pi nget kalong ka bor kani ka bor kala aban pen kala ya kata ka jing jiu sha ka jing thiang kala aban pen kala ya kata ka jing thang sha ka jing bang bat kam dan ke ka bam la badu try la da fila bret shau try kadon ka bor si sha pini i bau tau so jo un kala be u so thiang uni u breu ba de u so jo ba pi ong un kala be u so thiang kini ki kon si shaki balapen tang ifi kini ki breu si shaki balapen mong ifi kin kala ka jingker khu ya ka jim ka jongpi namar bagadon ka ding phna namar bahaga ding phna lapen kala ya ka ta ka jing thang sa ka jing bang mga kwa ban ong ifi la daw blay ula ban pen kala yo sol uba day uba thang si sha uba pen thang ya ka balang uba pen thang ya kita ki banget ha ka ta ka por ubada penshitam ubada penjenjar ubada pensosat bat udah penyapru ya kita ki kristan ublay yaw neu sok thang upen kalau sok bang kwa ban ong fi kamdan ke ka bamla bat utrai ulong ublay halor ka dok barok mdan ke ka bamla bat u si shanga kwa ban ong fi ka ni kesngi ka day ya pi ban yai up ya ka por ka day ya pi ban yai duai ka day ya pi ban yai bread yaw ni ubriu ya kata ka briu how try bret show try bret kum bau tau ding wan ha kata ka ka dei sha ka bor juga ding phna kan wan ha ka jing ke jong tau briu leng ba ki jing dwai ke jong fi long ko Moses bret ya ka ding phna ai yaw tau ding ai ya kata bret sha ka ding phna ke jong try fini i ka kamba ke jong blai ke jim ke jong fi kam dan ke ka bom la ba du try kam dan e ka ba ba du try nga kwa ban ong i fi la daw la ban kat ya ka doriaw basau un kat ya ka donot jong kini ki brio un kat ya ka donot jong kini ki ba penjar ki ba pen sat ya pi ka de ya pi ba chu kat la ka jong ka min sim kat ya ka donot ki jong fi ya ma kmat jong blai pini i bagata ka kan kalalong ka jingkar khu ya fi kan kalong ban ban kata ka lentia ya pi
ban ngej utrai ula ban le ki kamba ngi shakri u blay uba la ban le ya ke ba ngim la ban mudor ngim la ban perkat ngim la shisha ban yenujor ya uru bat no namar kadon kabor ha ka ding phna kani ka tien ka bangialap shapang kani ka ding phna kalong kabor ya kita ki banget Henry ki bam ngej kalong ke jing ibiet le singa kren ha kani ka por pila ta phim ngej piong uni pastor usu kren biet renga kwa banong epi ya ki banget ta kalong ka bor ya ki bam ngej ta ngam tep Henry ya ki banget kalong ka bor tadai ta kong kwa banong epi blay la i ki umat thang ki jong pi ulo yu i ya ta ki jing yam ki jong pi ki jing so si ki jong pi ki jing pat ka donut ki jong pi un pen kalai ya ka ta ki jing thang sha ka jing bang un pen kalai ya ka ta ka ba blat sha ka ta ka ba thiang Ublay ubangi shakri, uday ublay ubala. Hakading pna at the cross where I first saw the light and the burden of my soul rolled away. How Chris, ne hakading pna. Hak Chris, ngalalat nagapop, pinlat nagapop. Baka jingkit janga barok par. Kaladu hakading pna ngala yeng but ngala job. Timenta ngan kemen jiu nam shu. Tading ta hakading pna. Kadon kabor ban ai happy yakata ka jing yam sha ka jing rokhe ka jing sosi sha ka jing kmen kan pen kala ka ding phna ka jong tra ngai utrai ka khu fi ka ne ka por ka manta habang ngie kren kom ne ngai ka bor ka jong blay ka wan happy ka jing paslek ka jong trai ka tuit happy ban ka bor ka jong blay shisha kan ai jing kmen fi na do manta ka singi kam lai e utrai le ka ta wanum ka slai shu duai bet brat ka ta sha ka ding phna ka jong trai ngine duai ka ne ka por ka manta Try nga aingu eme ngidon ni ka tien ka babang ka tien ka thiang ka tien ko try ka balong ka bor ka balong ka jingem yangi try shisha nginget ka dei ka bor ka jome ka bala ban pin ka layo no breu ba thang shau ba bang u breu ba jo sha ka ka thiang nget mela ban pin ka la ya kita ki circumstances ro ya kita ki jingyat lenti jong pi pa pi ya ka ta ki jing thang jong ka jingem ba u play pin ka la ka ta ki jingyat jong pi sha ka jing bang ba dan ke ba u play la ban pin ka la u la ba ban pin ka la khong pong hallelujah nga duai nga deker khu ka jing tim ka jing im jong fi parok ka sngi ka lalat bo bleu da ker khu palat e fi bo bleu da le ki kamba aga jim jong fi wat nom do men sim wat nom randien nga kwa ban ong e fi ya cha prang nget bat nang ya nget ya tru na ka jinget shaga jinget bat nang ya tru na ka bor shaga bor bat ha fi la nget pinang ya tru na ka jing job shaga jing job ha ka kerteng u jisu fini i ka buram ge jong blay fini i ka kti ge jong blay halor jong fi halor ka yeng ge jong fi halor ge jing tre ge jong fi halor ta gi e baro fini i ka kti ge jong blay ka ba pen ka la khong pong ya kata ka jing kerdu sha ka jing paho ya kata ka jing yam sha ka jing rki ya kata ka jing snusi sha ka jing shat o blay un pen ka la hallelujah now aingo e me ko pa nga aingo me de blay ujo men shwa me de ujo men ta ujo ban sawan ro nga aingo e me ko try menom kala me long be ujo nga aingo try bengi shakri me try ker khu ni kong ker khu ni ba ang ni ka por men ta ker khu try ka jing im ge jong ki o ka thang ga jing im ki don ki ram ki sha ka ba ki breu ki ju kren thang ye ki ka pen thang ji sha try nga nget try men siu ki ram ki sha nget hang i don fi ba ang ni por o fi dap sha ki ram ki sha fi thang fi so si fi ku slai u try un sele ki kam bo wan ku slai kong pi ru pi don ka ju ka problem pi pi don vi ta ka ju ka jing e try le ki kam ba mlei u try wangan sele ngan pen kala ya kata ka jing kerdu sha ka jing pen ho o ngai utrai pen kala ya kata ka jing dap ram sha kata ka jing lat ram ha ga kerteng ga jang Jesus hallelujah ha kerteng Jesus ngadwai amen try nang ker khu ye pi i shakri utrai ubala ban le e kata ta daw na do man da ga sngi sedang ban ai ngu lupa ka e ka bau bleu le sedang ban ai ngu lupa ya ka e ka bau bleu le tang ka wei wat juk nyum kon Israel ki khnyum bai ta ka dau ki du ban rung sha gari kanan pi yo pido ban rung sha beneng nomar khnyum wat juk khnyum sha aingo bai ka babel ka ong kita ki boro sha aingo ulpa aingo nomar ka ne ken kalong ka man ga jong blai hau Chris jisu sha fi ngin sai shem pala sha ga sngi ku blai shibun u blai nang ka ku fi amen